rồi try ada dana pedeng jong pi kwa ban e jrong shñiuh jong pi la ban penen kam ya uni u hena u bangi pen mi mangi em pi la ban ai bat u powder yong la ne bat u powder stem u shñiuh jong pi kat banang mi u tayo pin yu i ba u lanang sange ka jing ha bat pin la ban e jrong namar nga boro shikto ngam jula ban e jrong u shñiuh ma men shua u shñiuh jong u jrong ba ha na do bangata ka tu kom pnyang mi shñiuh te han rei hakapor ka ba menshim snem u banai ba shipo la dangam baklare te nga hapan kap no hang tu hang ni hi nga hapan kap na ma ble ba ula jrong em usnyu te ula stang ban hap ken te nga sngo si ba ba usnyu chunga u hap te henre hakapor ba ble ula ai nga tu powder te nga stang man ta na do to te kelas dang ken ban sange ka jing hap snyu te nga stang la ken ban e usnyu te henre la dangam la pat banta kon to tanga i ula ha biang hi te henre man tapat ngai ngo uple ba uple u ai ngai kani ya uni u hena bat habang penen kam lang ba utu powder yong te lane ba powder stem ba powder yong nga tanga le ba powder yong u hena te usnyu ula klan ba kan ula skem kum ne pengen la ban e jrong kat ne menta men hakani nga kham ta dan sau banai te menta ula jrong bat usu hap kai we ar kum to te nga sngo kumen shibun bangala la ban e jrong yo usnyu te henre barabor te tang kham jrong ngala haban khap ba piu i shani usnyu jong ular ben shani te umpar ben namar ba u kini ki badang shu sedang mi ki dang sakut tang hang ni e temu ki pat jrong re te henre uni u hena bat uni u powder yong kapan long ban pen klan bhayo usnyu bu nam ha ma de re te kamud la he kini te kamud lar ben bhai kan usnyu jonga ula style bhai te ai ka puram sho play ba ble ula ai sakani ke shampoo ru ka bes bha da phila kan ro bha na eme gini ke shampoo phila kan ro bha gini shampoo sa ta rat balom sabon usnyu jo phi unam ha te katuk umpnyang nyu le ru kaya rap hadu kata kata hi tel da phile tikna sausin shtiyo na em te phila mi pe da uba yong hi na du na tolong tang hi snem nga ithu laya rap hi oi nga bu ka por ka jrong ar snem ten re ha ka jing pe thu jonga ya la de te nga ithu shi snem la yo hi ka jing kya na marman banga sle kli haba hap ki nyu kli ngam ong e ki ba mi thmai ki de ki ba yong te hen re wat kini ki ba le ru na tolong ki kla rong yong te nga ya le ban pelang hi tu ki shñiuh men ha ka ne pat ngala sei ba pen ibriu te ula ja no te mentanga sedang ban pelang piang te kamut kitu ki de sakhi ki bangala ban sakhi pat ki don ru ki ba ong nga ba ngam don yu le re te hen re em ngam de re ka bru ka ba thok phia i thu hi pe uni ulong sao kum ne tang ma phi em ru kum sao man ta ru sao shu te lab lab kum man shwa mar senta yo tu henan em ki bru ki la ya benyenga te pe man ta pat uni ta hena phi in em rum sao ula sao yong te wat kini ru kin sa yong lot kini ki ba sao lab ne kum ne te man shwa te sao shu e kum ne u sao ima ha ken kum to sao tep u sao kum no te man ta pat ka dang mi kisngi da saru ula long sau dum kum norte namar pa tu kum phnya nyu li nem ha ka si badap ta hena phi lak ta da tu ban man ka si phi pendai bi ki tu ki benta ba sao em te u yong wat kini ki bala saru ulong sau yong kum norte te da phi ku ban e jrong yu nyu kli jong phi em te sapenan kam be da uni u hena bat u powder yong te la da phi klami nyu li re panan kam da tu powder stem ru biang hi tam dang bes pa powder yong bania powder stem te kle bad u hena te u bes u snyu jong phi ru kham ba te u powder yong tang ba kini pat ki ba kwa ban le da powder stem ru ki le da powder stem tam powder stem pat long u long be phi da le tang powder stem kum to dam le hena te u powder yong pat u ya ha be ban kle bat u hena ken te banga kwa pala ban e jrong usnyu tenga habi ban le tikena hisin stiyo haji syang am da kwa than re bangan ta henang nga ongan ta betang ko punya nyuli na ba nga kham suk te tang ba tang na kataw ba usnyu jonga pat ude ubatlot em nga haban ta hena be namar ba da dang ta hena man ka tiyo kamu ngala kan man e jrong usnyu te la danga thaj no ban ta hena
ngata tang pniang nyu le tu hap shñiuh te kini ki bom hap shñiuh ra ki bom nyu le tapi ta tang ko pniang bat ka shampoo bat ka snat la best palat hi te da de pat phi kwa ban ta hena na mar ba phi le ran ba uli te phila ban ta hena ru te ka shong ka mon jong phi kan re ka jingmut jong u hena em ka jingmut jong hena ka de ban ban sao yu tu shñiuh ba le tang ba un penmi pa do ba yong bat kini ki basaru ki kala yong hi suki la ta phi ban da tu pniang yu le nem uni basaru kala yong u kala sao kum nu re u itanat nga pe yu shñiuh la jong kan te kamut kata ka jingmut jong hena bat la phi khle ba powder yong pat em ka penlong ban penmi kloi na tlong kan da urong yong ka jingmut jong u hena kum ta bat ban pen scam ba yu shñiuh ba phi khle ba powder yong shñiuh jong phi unam hap kan kat nang mi ki te yo nang duna te ka penlong ban reben kloi kan u shñiuh jong phi nama don kini ba ta pniang mi shñiuh tang ba u shñiuh u mi ta ba kim yo la ban ben bu hap te da pen dan kam bu ni u hena pat kamut u sange no kan ke jing hap na ro ka tom dan side effect ai re te kata ka jingmut te blen yo ban kur khui philang ba ro ya ro